ban ong badai tang ki bon na ka seng balang ken long ki babit let's say nganama ban pediang ya kata rei donru ka donru ka jing shisha ni balar ki samapat ki dei shisha ki beroni ka mensim ka bathang ban syakri hok ya ka jai berkelayo ya ka lat ban syakri ling ba ka seng balang kalong ka lat ki let's say mo bakin yo ban syakri ya ka jai mrio balar ki wan sini daga mensim daga jumur khat ka bokot ka subaban beteng ye ka jing syakri pai ba hakani pat ka limpung jong ka sanyima kata rukan dei ka wehi ka jing mutuan nam taki pai ba daga bangalawan syakani ka limpung halor ki nongrim ki ba scam ki banganget bangan let show pai ba umdei daga bangan thet ya ka bot jing ki pai ba umdei daga bangan khawai kiat iki pai ba kamdei bangan khawai dawai hayeng asem banga song rei banlet tang daga bor jing jing pun sotho tang daga bor jing pesutho iki pai ba bagi pai ba kin tip kumno ban jin nomi khama nang ta ki pai ba kin tip ka eka kamram jong nomi khama nang ta ki pai ba susu kin tip ka eka hok ka jungki te halor kata ka jing persang ban pensutho ye ki jing mut ki jing perkhat jo pai ba daga ba le se kata ka jing le jong kala penlengo ba kala pen artatin wa digenong kersan jong hato le se dakan ka linti ubarden ula mo ban job election khamtama banga kren persha ye ki jing snio ki bakta ye ka imlang salang ka bakta iki khon samaji persha ye ka kya ka por election bahaduk matanga keren bet ya kan ke jing sniu jong ka kian namar ngai bakal bamdo ya ki bong ki samaji ngai bakal pengam mi ka jai bro jing ti namar kata kata ka compare ka senjam ka bangashim tembeng so ban aingu yublei bakata ka jing persang ka jonga ban let kata kalenti ka plilinti nga bangan yo long UMLA jong konong krem constituency bat ban ye beteng hakta ka ju onong long yang ban jaw umat hakatu kusni haba pidon ni ka jing ya la ka jong ka jai ban rio nadu ka donot but apa pi gini ki pat ba ki ba lui hakmat jong pi ki ba pe shapi kum unongelam lani shak weiru kum ki nongelam bakin ai ki jing shakri but apa kini ki pat ba ki sha thok ki sha shukor nakapor shakapor lani la shim kabu ye ki jingbi ki jingki ha ka jinglong bari ko kata ya ki jukom perkhat ka jong pi ka kata ya ka dono ka jong pi kadi kata ka bar penlong ya bangan jau mat namar nga isnei yuni pat ba but abang apik ya kata ka jingkermen juga jai bernga im baka du jingkermen nak ibakum kitu kipor tenrei kumbakalong hoj lesi pitip ngampat don hakal yang juga sorkar leni ngimpat yo ekalat bonong bangin kan song haka ketiga jing ban penondur ya kajela ndoi kum unomi kmat pai ba kum UMLA jong konong krem constituency hapadeng jing trot ki babon ki bangadon kum ubreu hapadeng jing duna hapadeng jing ki babon nga persang ban le ya ke ke ba nam ta jing ki pai ba ki jing mentoi nam ta ki pai ba bat ban pen kam hok ya ke scheme bat ban ya sa du ya ki jing ke bang smuta kolong bangala ngala job hakawi ke benta ban penrung ki pai ba jong ka nongkrem constituency ya ke mensim ban ya la ka jong kori bat ya la ka jong ka jai ben ka to kindia la ban batai ke kata kan nongkrem ka bom don jing shisha po ka hidupi pi nga thrai pitip ya ke jing sha ba ha ka snem aja khalai ka party UDP kal I ticket yo bom dei utrai mulu utrai jaka lani ukhasi lani ugaru ngina banong kani kala bu ia kata ke rukam perkhat bat ngala persya juri kani hendai kila ya syakran bat ru ha ke bengi pai si isu ki bakata ia ka jai menrio langi pai isu jong ka jingti uranium ka UDP ka pediam ia kata ka pre project maki ong kamele pre project hendai ya ka jingti uranium la penbet da kata karukom ba onwanra haki arbenta ban split into two parts ya ka mining of uranium hakas jela ka jing ya ka part ka baningkong ki ong ka pre project development ka bomut shwa ba kanon kata ka project ti uranium kinwan so kita ki pre project development ki surok ki hospital ter kum tater ki school ba kum tater ba hadin katakan sawan seka ka milling and mining pi ti kani ka seng ka bade ban yeng halo ka nongrim baskem mo kaban kata yangi kom ki red part kala pediang ya kata habangi pai saka ILP airline permit kawin ki an ki ba klan ban yada ya ki jingrum kerthep jong unongwe kani ka seng kala wan shakmat ban trwa bangi don kam ban ra da modified ILP om ka tu ka ILP ka ba ningkong ka ba klan namar ko kom perkhat ka jigi kilong ki perkhat ya kita ki nongwe pat ki badon hakani ka sorba shulong hakaba ka jing sha kanum don ka jing ta la dingi wanra wadi ka tu ka IP ka beningkong kini ki nongrim ki ba penlong yanga bangan pet bakani ka party kamdon
ya kata kerukom perkat ka ba scam leni kerukom ya ki nongrim ki ba scam nam takari ba ka jamre dei nama kata ka sapenlong yang abang shim ya sin jam ban mi no nagani ka party dei menta kawan ka jingkan tho kelapat ipi hakbai dei pakani ka article khamta makani ka election ka bamenta ya ka pidon jingtmu ban pendu kadai ka jingtmu ka ban pendu no ki district council kai ka pidon ban ong pi kadon ga jing ong little knowledge is dangerous thaba phimtip kai ga ba ka article lais pa anyu phui ka ong te kalong ka basuk manta ban ong bu ba den utmu ban pendu no ka district council ka article 371G ka don po Mizoram rehadu manta mane ka district council hapo Chakama district kadang don om shim la pendu kini kide ki bang ong ipi kinia politics ki bamdon substance but ki bamdon ye nongrim lo pai ba popli ubam tip ya gani ka article 371 tena makata ka basuk kolong balik machu pentami be pai ba pe ba den umut banora ya kata article ban penduk no ya ka district council hai don ha kita ki provision jong ka lais pa ni foi ban ong ba on penduk no ya ka district council kei ke jingdon kam balingi wan ra ka article 371 ko mangal ong ipi mene balar ka don ke jingi tungku opreng ka sarkar jela ba ka sarkar preng kian juga sarkar preng kinum la ban muslia kumbalong menta ha ka jela ka jingi ka article lais pa anyu phui ka Pynshai ya ka jinglong trai ya ka khando sha iki mar po khando ya ka sinshar ka khadar ka bishar ya ki riti ki dostor ta ei ken mentangin ong ba kata ka article lais pa anyu phui kan penduk no ya ka district council bat menta kita ki ba kren pingi haban sunguthu ya ka jing ya jongi kum ka jabre bat kham tama ka sinchar ka khara kanu jaj ki rukom sinchar ngi lamat hatongi ken mau kum ka jabre ko lamat ya ka sinchar sim bat ka sinchar sim ka de ka thmei jong khasi ka district council ka dei kam dei ka dustur jungi khasi ha kam dei ka thmei ka bami ya ka district council lawan ra hadin daga jinga sai ba kita kis im ki bolong ki nong sinshar ki bangi labo ki bala tangi ki bakin long kis im man pet ban khmi e jinga jungi kum ka jabre ki kala long tang ki officer jong district council bat hadin bangile ya ke por lai ki ban yo no elo ka jong ka jala ba bangi yo elo ka jong ka jala ka arpui trik jong u kala langkot kha khandai spa anyu puar hakata ka ju pasi la busu ya ka para 12A hapo ka 6 schedule hapo ka 6 schedule bat ka district council kalong hapo jo ka sarkar ngimla bandan baro ki bor ki bolong parle de namar kata ka daw ngin hab ban persang ban snguthu ken ba ka don ka jinge dei ayu kata ka jing ong juki ke jingmut ka juki baki ong ba article lais pa ni foi kan pendo ya ka district council ngi ko ban sha ngim shai ke ka daw kalong ba kim snguthu ya ka dor jo ka lais pa ni foi unaga hadu matau dang king ater banira la ka jong ka jai mri phimut unaga un sheme ka bakham tolot un e ka bakham klang kai ka bangadon bon ong kalong baki phat ba kim pat sungu tho ya ka dor ba ya ka bor jo ka life spa ni phoi lada kin jin la yo e ka jing sungu tho ka bajliu ya ka bor jo ka life spa ni phoi ngange ngam ardatin bakin ai ya ka jing kershan ki keno bari ba arden bo pangat muda ha handai menu ka sarkar ka penmi ka notification menu ba ka muda kan kentur kan trekam halai kor hapom lakrai hamau ha pernai hamau ngat bat kiwi ki jaka ki ban hap apo to put usam ko bashi spa new south square kilometer menu ka sarkar ka penbana ha to ka sarkar kan penbana ka centric January arajar kapsam shanu ja kita ki bekeno ya nga bo ba arden upen ngat murah shanu ki ja kita ki seng sanjima ki bon manta shani ha ka port election bonong diu ba arden bo pengat murah shanu ja kita ki sunjuk ki nong sinchar snong ki ba persang ban kentho ha kata ka por shanu ja kita ki nong elam ki ban po district council kilami dei tap hadu unaitung u Julai pada Agos bangin lalu mi to ka rally ka arpo pratrik po madan malki ndengim sele yo lat ban ja chakmat mau klat mau president barim jokori India hakan ritrik jong Agos ngilam mat support secretary
Kabelong ke history, kalau kipai bak ke tong asyak bom, kipai bak ke asyak set tiar gas. Hendai hak tu kusi kam shim la don ke jeng kren ke ban seiso nomor ba om shim la khot da kibadon ka bor ban ai karai. La khot ya kren ni tan minister in charge home ban orvan. Ka jeng kren hak tu si kam long ke jeng kren ke ban seiso nomor ngi ongin habani kren biang ba uchimin sa sendal. Hendai hak arfui trik onda ka sarkar la khot ini. Onda uchimin sa la khot ini. Harangkat ki bobon ki balek ban ki badon hang tu nadu ka minister bari pe ka home or ban ki IAS officer ki additional chief secretary bari pe ka muda bar kum ta ta. Ringkat bat nga bat ki MDC bat kumba arfu ingut ki balik benda senran nadu ki katukan ni kirang basnong baik ki seng balang henry wat dia kata la keno ba ulet marwei bani kendo ya sorka bat onda ulami ula de yo ka basuk ban keno kumta henry ke jimi nak kata ka jing kren ka jimi nak ka jing kren kolong ba ka sorkar larai ban restrict ya ka jing pentrikam ya ka building bylaws hasilong ba po urban centers kat kum ka census 2011 Barakatu sing la persamaan klik kita kisnong gi bahaba apa kata ka census town no. Ka sorka ka kam sim la ke jawab ni kita komit. Bangi dang bang dang don kam ni keren pa. Ye ke nomor ka jing persya ka jing kadai ya ka jing kentur pot jong ka muda. Pi ka muda kala don kala trikam hajayaw halaban hamo prem halai mkhra ki jaga sor kala trikam bro si kata. Tende ka wan kentur sini gi persya ya kata. Ya ka jing kentur pot. Tenmar taban ong badi uba Ardent ubadi kemura ba pernah mura kalung ka jing keno ke balam le tang ban persutho pakai pada. Kei Sngap ngan pinkut. Hadin jong kata. Hadin balala ban weng no. Kabaki media kila report bala weng ko shispa apsaw nak shispa san new saw bala sa tang sanpho. Kat tu ni kami ki kenhon ki jong ki rang ba snong ki sunjuk ki rang ba snong na chlong. Ki balik bani kudu chim sir ki bala ada ka jing tho ka ba kata mat yong wat yanga. Ki ba kan tho ba ka ri ka jing ya kani burom kam don ka jing kani burom. Nyeki yakni nama bom don be hi kale bani kendo ba kila dawa bani ben weng lot ka sarkar ka laweng laweng lot ke jing trekam jing muda ba ka bylaw support shlong ro kumjo kai ke baja ka high court ka intervene ka high court ko ong ba kani ke jing weng jo ka sarkar ka long without a valid reason ka sarkar ka pen phai biang kita ki rai ki bangla de ban rai ti yanu pen keno yu ba Ardent la sim ka bu ya ka jing bi jo pai ba ngala Pynshai ki pai ba ngala let si kisnong ban Pynshai ki pai ba bat ban yuthu ye kini ki jing sisa nganget upai ba amta ulas ta sipor ula ban ka dum haba kampat mi ke jing Pynshai na kle ko ji kita kalong ka jing sisa ka bangadon ban ong halor ka muda parti ka jongpi ka yeng na mata khasi ek ban chong no namta ke ban pani me ka jat kan rio khasi jantia kai ka ba phiu i ma pi ka jingdon kam ban pen kala ya ka jinglong ka jong khasi kumunong yalam ngayu i ba kadon ka jingdo jingkermen ka bakhrawa ka jai ber ko jing bar kata ka jingdo jingkermen ka yalam ka penok men semi ki brio ba kata ka jing penok men semi ki brio ka penong ki brio bakin perkhat tangel di simen kalawan ka tu ka jing sothat ban perkhat lang ki emang ka salang ban perkhat lang ka jai brio namar la syukur lesena ka por sya ka por bat kam ipoi shnusno mi kawai hadin kawai ka seng mi kiwai hadin kiwai ki noilam le se ki pai ba ushimba la syukuri ki tege e bodon kam da kalong ban ai jingkermen biang ya ka jabre ban wan ra biang se hisin ya ka jingkermen ban pen im ya kata ka mensim jong ka jingkermen ban ngem dei ban nong ki badu jingkermen wa rapring ka jinge bangi dei ban mi ayal di ngaso thu shimet kalong ka ba teng teng ka wan ka jingno mensim dengan la manong bangan kenyo e kene ka kam ngan hab ban ya syakmat te kum ka jai ber ngim la banong em ngin chong no ngin sangen no ni don kam bangin ya wan ringkat bangin ya tai ki issue ki ber namta ka jai ber ke bangin ya bu ya ki issue jong ka jai ber khamat mo ke bangin ni bu ya ka ta ka jing so shimet shadian tamar tang ka we ka banganga nge la da kam yo la kar kom perkhat ka ba hok ka ba khoi ka ba suba ki jing persang kin no ka belen ai ten mar rangi haban bu ya kar kom perkhat ka ba khoi ka ba hok ka ba suba dei namar tangala sedang ya ka clean politics campaign but dei namar tangi beteng ru ban pensutu ik pai ba ka kani ka clean politics campaign ka bala ban weng ya ki sertap ki jinge ki ba ka jai mre ko ikono lemdanga khot ka donut ka janga ban yakren bat phi nam ta ka jai mre la rangadang pun ki basni hopo kam don jimut bangani wer phi bangani train ta ka jai mre ba kata kan mlong ka ba yene la ranga khot na du ko donut bangani train kat bat phi khot na du ko donut phi prakhat hok nam ta ka jai mre ngangi kata kan di ka sinjang ka bani lamban perklan biang ya ka jai mre sa sin pa